Ha ka jingpynteng jong ka Hynñiewtrep Youth Council ban khynrai ki jaka ba kynrei bha ka jingdie bad ka jingkhaïi drugs ha kylleng ka nongbah Shillong, ha ka janmiet jong ka 17 tarik u Jymmang 2024 ka la pynlong ka jingkhynra ha Ïew Jhalupara. Ha kane ka jingkhynra ki dkhot ka HYC ki la ïoh ban kem ym duna ïa ka 20 ngut kiba ju mlien ban die bad khaïi drugs ha kaba bun na ki hi ki dei ki bar jylla. Ym tang katta, haba kurup ïa ki song drugs bad ki thyrnia inject drugs, la lap ruh ïa ki tiar pynmynsaw kum ki tari, ki tyrnem, ki wait, ki screwdriver bad kiwei kiwei pat. La suba ba ïa kine ki tiar la pyndonkam ha kaba tuh ruh kumjuh. इधर, इधर, इधर। अच्छा से खोलो, मो। ये खाली। पानी से खाने। हम लोग एक ही साथ काम से आया था, sir. Give me kind of mild blood. I'm not talking to addict. I'm kind of alcohol. Nga wan shane, nga wan ka shane. Te u don, mynta u trei lang bad nga tu khynnah paralyze dei. Te nga wan pynthut jingbam ïa u te. Jadi kumta te, jadi kumta te, jadi nga. Mano ba te shu mano ba dian. Jadi hani te nga la batai. Te dang don shu main supplier, main. Main supplier te nga dan. Ïa shu ok, ngam pyntip ïa ka teng jong me. Main buri ïa ka dur jong me, me. Main supply te nga. Ïa shu ok. Ym tip ra ba. Tang wei tu bong me main supply. Butua. Butua. Te balei mo pat ym tip. Butua, itu kan ba pynlait tiar, long pynlait jong no ngam tip ra. Mo u shu die pa. Te u sah hi. Sah hangtu hi. U thiah hani surok, u thiah hani surok. Te balei pat ym tip ra tang pynlait tiar. U pynlait tiar uta, te ma long, u long dealer jong tu, dei mano kan bahek long, u long kumta u ai uta dei. U long ai hak. Mas pynïaid tu kan sei lam ngi, sei lagi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.